Kajingnya tu kana sepang ukpa uba isi ya ka Khun Kynthei La Jong. Don arngut silok kisyong kisa hakawe kasinong. Kasarika kadang armet dang kumba hendru benai ai. Hakawe kasngi. Kadba kini kisilok kidang yesyongkai. Uben ula ong ya ka lok jong u. Sarika ngate ngakwa banyo ada ukun senrang. Kasarika kalaong subu dang iyo di Khun Kynthei pinle kumno. Uben ula ong em kamla banlong gumta ngate ngam kwa di Khun Kynthei namar ba jenjar. Kajingmut jing perkat jong ki Kynthei kaya per bat usen rang. Nalor ba kimla ban letrelek ta kum usen rang ukhat arbor. Uben bat kasarika kaya bun ketien tang namar ba uben ukwa banyo ada ukun senrang. Uben ulet trelek ta ano katba ka lok ju uben pat kaduai ay ngu ha ublay ha kamra. Kasarika kapan ha ublay ba un ayaka da ukun senrang namar ulok jong ka ukwa kun senrang palat. Kajingmut jing perkat jong kasarika bat uben kaya per watla ki day makana silok. Uben uday ubriu ubaringap ulet dia ki ngap jong usayaw. Bat usaplay de na sabar jong kasnong ya ki ngap jong u. Knang ba unla ban psaja ya ka lok jong u. Uben dayok bun ya ka ngap jong u. Bat lada ulet di na penyat ya ka ngap jong u hayaw ru. Dayok pisa tikna. Day kata kadaw uben usakwa ada ukhun senrang. Knang ba unyo let kamay ban pendap ya ka ying kasem kum ukpa. Daplay benay ay. Uben uyay tre ya ka kamringap jong u. Bat ha kawe kasngi. Uben dang step ulaki. Utong ya ka ngap jong u bat uledi hayaw. Kasarika kadon tang marwe haying. Bat ha kata kasngi. Kasarika klasitom ha. Bat kalakha di Khun Kynthei. Katba uben udang di ngap hayaw. Ki para malcan kliatu ya uben bakal lok jong u kalayok khulung. Uben ulit pai haying daga jingkemen. Enda ulapoy haying. Kasarika kliatu ya u bakalayo di Khun Kynthei. Uben ulaong. Balay pimka da ukun senrang. Kasarika kalaong. Ngan le kumno haba ublay uklem ayangi da ukun senrang. Bat pet ini ikun temai jong ngiru katno jing bahabriu. Uben uklempet ikun badang syukha. Umino na kamra batiak kasarika ulet no sabar. Kasarika kasngeusi ya ka jingbom kenkor jong uben ya ka Khun Kynthei jong u. Henry watla kataru. Kasarika kasumarbha ya ka Khun Kynthei. Bat ka kermen basisin kasngi. Uben unsa iye ya ka Khun Kynthei jong u. Kasarika kabuk kertang ya Khun Kynthei jong ka da irozi. Bat irozi ila da prabanai. Ila sedang ban parhi da ki khoksiu. Uben don jing iye ya ka Khun Kynthei jong u. Jupet ne jongo ya ka. Hadin kumbak hat arsnem ai. Ka rozi kalayat ya ka jinglong kena. Ka rozi ka iye bha ya ukpa La Jong. Henry uben pat judon ka jingmut ba un le bha na snang ya ka khun. Usutim sutlabet ya ka. Ha ka we kasngi. Uben ulaong ya ka sarika. Sarika. Ya ka rozi ngan palit sano bat inana jonga namar ba ila temen. Kasarika ka pensngu tu ya ulok ba unum le kumta. Namar ka rozi ka day ka Khun La Jong. Bat kla day ka por ya ka bakan let school. Ka rozi kam kwa ban jengay na ka kami bat ukpa. Henry uben pat don kata ka jing iye ya ka Khun La Jong. Ukwa bed bakan mino na ying. Ha kasngi ka babot. Kanana jong uben ka wan haying jong u. Ban wan shaw no ya ka rozi bakan let syong no haying jong kanana. Ka rozi ka sneusi bha ka kedup ya ka kami bat kalaong. Ngam tre may ban let sa saying kibriu. Uben ulaong. Lada pitre na pimtre. Kam syong ka mon jong pi. Ka syong ha ka mon jong a. Ha kasngi ka babot. Kanana jong uben ka mod ban let paino sa snong. Uben udang penlom ya ki jan kinep jong ka rozi.
ka Rosie pat kalami na ying sorsor. Uben bat kanana kim yo isu ya ka Rosie siya ba ilet. Bat kila apps lembhaya ka Henry kam simuan lano. Kanana jong uben na marbla thaj ban ap ya ka Rosie ilet nyo klem daya lamshu ya ka. Ka Rosie ka klem net chano ka don hak kerpong ying La Jong. Bat kalayo ba inana ila let siya ying La Jong. Hakata kapur ka Rosie ka mod let rungno ha ying La Jong. Kadba ka Rosie kadang yat na palaw ying kala kumlet turi ka sembo ngab jong ukpa. Ki ngab baro kila milot na sem kila herklumar syane bat syatay ka ngab ru kala hojlot syamadan. Ka Rosie kala ting syusyu kamnut syu ban let rung ha ying bat kala supait lingo iki kun ngab syano baki her. Bat ka budde hadin ba her ki kun ngab. Enda ukpa ulami syabar uyoi baki sem ngap kila hap syamadan ka ngap la hojlot baro bat ki kun ngap don syu uweru. Uben ulakhot ya ka lok bat ulaong. Sarika pet kini ki kam jong ka kun jong pa. Uben uwat ya ka Rosie syane bat syatay ura de la uding ban syok ya ka. Bat udah berngam bersit ya ka Khun La Jong. Kasarika kalaong, tomap ya namar idang kena, imtip ya ke bat ila bakla. Uben ulaong, bakla ayu kata, bakla tedai mangaken, ngalak day ban Ksih Ryngdang ya hakapor ba idang red, te kandum dajia kum kane ke apot. Uben ulaong, hang nete ngilak dukja, ngan nyuk syuk na ki kun ngap, nalor bangidang duk, ki kun ngap ru la petlot. Uben uwat ya ka Rosie syane bat syatay baro sisngi, Henry yoi hae. Ka Rosie pat ka bodde ni ki kun ngap, katno ka sngew muja, ka sngew tenat penban haba ka bot ya ki, ka kmit sejrong, sya ba ki kun ngap ki her, bat kalapoy hadu sya klaw, kam tibriw Ki kun ngap ki rung hapo jong ka we ka krem, ka Rosie kala tingku ha umau bat kala kendit trap ka don penban ha krem. Bat kala ong ngapoy le ayu syane. Ka ying jong ka Rosie bat kata ka krem ka jengai bha. Ka Rosie kala ting bat ka mod lej paino sa ying. Kat ba ka Rosie kadang yat hapo jong ka krem, ka kmit sa jrong, ka pet ka yoi ba ki kun ngap ki don shibun ki bat tau ying hang ta. Ka Rosie kala ong nganit wut sa ying nganit yatu ipa ba in one shim ya kini ki kun ngap. Kadma ka Rosie kadang yat haklaw la poi shit jang lenti bat klayo bat don lengut ki briw ki bayang hang ta. Kini ki briw ki day shilok bat uway ukun senrang ubatang red. Ka Rosie kala ong piale ayu hang ne. Kita ki briw ki yatu ba kila jak lenti. Kim tip syu syano banyaj ban poi sa surok highway. Ka Rosie kala ong, wat kuslay, yang let ya lam manga. Kini ki briw bat ka Rosie, klia syong hapo kali, bat kumba katu kat nepor, kila poi ha surok ba. Ka long kemi kala ong, ladang ya kendu ya pi te kun ngim tip syano ngin poi. Ka long kemi kala kali, syano kun ka ying jong pi, yang in let bu shuaya pi. Ka Rosie kala ong, katay ka ying jong nga. Kini ki brew kilit rung shua ha ying jong ka Rosie. Uben utang syu ya ka Rosie, udang dom syu, usim ya uding bat umut ban syu ya ka Rosie. Henry uta ubrew ulabat ya ka kti jong uben bat ula ong. Balay pi syu ya ka Khun La Jong kumba syu koy di. Uben ulaong, wat ju batay dama pi ya ka kam jong nga, bat pidey mano. Kalong mi kalaong, wat la pidey makna ukpa, pim dun hog ban syo ya ka kena ka badang long. Bat mentangan fu ni kipulit, kin ajing snang ya pi. Ka Rosie kalaong, na, i kenyo, wat ju fu ni kipulit, namar idey ipa jong nga. Bat nga it ba ya ipa. Ka Rosie ka yam hang ta. Kani ka long kmi ka laong.
Rosie lada pisem jeng ban syong bat kine ki briu te ya lek sa no bat nga ngan kenya pi kum ka khun jonga ka Rosie kalaong na ngam tre ban ino i mei bat ipa na mar nga it phayaki bat nga kwa ban nyarap kam i mei ipa la jong ka Rosie klaya tu i ukpa bakalap ya ka jakari jong ki khun ngap hakrem bat kalaong ladangin net shim ya kito ki khun ngap te pangin sayok pisa shibun. Ukpa ula sngukta ka mensim bat ula perkhat. Ka khun ba u isi bat umut ban syok bandat. Henry makapat ka it bha ya nga ukpa. Ka kam ka badai ban le ada ukhun senrang. Ka Rosie kelapen urlong kumba ukpa ukwa. Tang namar baka it palat ya ukpa. Ka Rosie kaya lam yu ukpa bat ka kemi syakrem ban letpe je ki khun ngap. Enda kila poi hakrem. Uben ula ilngo namar ki khun ngap ki bun bha ki bayasnaying hangta. Uben ula pan map ya ka khun jong u bat ya ka lok. Uben ushim ya ki khun ngap badon hakrem baro bat ya ka ngap. Ura saying uleti hayau. Uben ula khamyok bun syuk-syuk ki khun ngap, bat uyai sumare ki ngap. Uben ukamai da kabadi ngap, ban saja ki khun ki kti jong u, bat uyai ne haka kamre ngap jong u. Lada episode nat, sengu like, share bat subscribe ka channel bat saya komen.